Da ka jingïoh jingkyrshan bad ka jingthrang dik dik na ki paidbah nongïeit phlim Khasi, la ïoh ban pyni biang sa shisien ïa ka phlim Khasi kaba kyrteng Anna, kaba la sdang pyni ha ka 28 tarik Kyllalyngkot 2022 ha Bijou Cinema Shillong, bad kan ïaid kumba shi taïew kynthih ban pyni ha Bijou Cinema. Ha kane ka phlim Anna, kiba ha khmat kiba la shim bynta da u Mickey Lyngdoh, u khynnah Evansius Kharsohphra, Rijit Kynthei, Syrpailin Sohmat bad kiwei kiwei. Haba kren bad u director ka phlim u samla Kitrina Nongrum, u nongpynbit pynbiang ïa ka jingdonkam jong ka phlim, u la ïathuh ba shibun ki jingmyntoi, ki jingsneng kiba ïoh jinghikai na kane ka kyrteng jong ka story ka phlim Anna. Khublei ïa phi ki paidbah baroh kiba la dep ban sakhi ïa kane ka phlim ha kine ki snem kiba la dep. Hooid, ngi la dep pyni teng ha kine ki snem 2020. Te hynrei ka jingpyni biang jong ngi ïa kane ka phlim ha kane ka sien kaba mynta ka dei hi ka jingkwah jong ki babun ki paidbah, ki kwah ban ïohi ïa kane ka phlim. Lehse hadien ba ki la wan peit ïa ka phlim ka pap, ki i ïa ka jingitynnad jong ka. Lehse ki kwah ban ïohi lang ïa ka phlim Anna, namar ïa ka phlim Anna ruh nga leh hi ma nga ïa ka direction bad ka script, ki dialogue ïa nga leh hi ma nga. Katno taïew phi pyni ïa kane ka phlim Anna ha Bijou Cinema? Mynta ngin pyni tang shi taïew, naduh mynta ka sngi ka 28 tarik haduh ka 4 tarik jong u bnai ba ar. Ka show ka dei por 11 shiteng mynstep, kaba 2 baje bad kaba 5 baje. To phi phai mynta kaei ka story jong kane ka phlim Anna, kumno ka ïaid? Ka khana jong ka phlim Anna, tang shu ong Anna la sngewthuh, kaba dei beit shaphang ka jingduna ha ki dkhot met. Teng teng ngi ki briew lada ngin shu, ngan pyni nuksa ïa ka pyrthei. Lada ngin peit ïa kiba don jingduna ha ki dkhot met, ngi pyrkhat ba ma ki kim tip lane kim nang ei ei. Hynrei ngi long kumjuh ha ka pyrthei. Lehse ka jingduna ha ki dkhot met ym ba kan duna ha ka jingmut jingpyrkhat. Ha kane ka phlim nga la shna ha ka rukom u briew u duna ïa ka dkhot met, hynrei ka jingmut jingpyrkhat kaba biang. Ta ka daw ngim dei ban kheiñ beiñ ïa uno uno u briew lada u don jingduna lane u long kumno kumno, ngim dei ban kheiñ beiñ, namar balei ha lyndet jong u ka don kata ka mynsiem kaba kham khraw, u Bah Anna u kham khraw kata ka mynsiem ban ïa ngi kiba bit ba biang. Kata nga kren ha kaba ïadei bad ka phlim Anna. Pynshop bad burom ba khmat hi ki dei Mickey Lyngdoh, Evansius Kharsohphra, Rijit Khamdeit bad i Syrpailin Sohmat. Nangta ki don kiwei kiwei ruh kiba ïa don bynta. Mynsiem ïeit phlim hi jong ki paidbah, nga sngew ban ai ka jingïaroh. Haba ïadei bad ka Covid lane kata ka jingpyrkhing jong ka sorkar hi, ki briew mynta kim da sngewsih shuh. Namar balei ngi la ïohi kine ki sngi ngam da donkam ban batai ma nga. Te hynrei kiba ïeit bad peit ïa ki phlim Khasi hi kin wan beit ban support. Kin ym don kata ka jingtieng, kin ong ba u don ka khlam, don ka katai, kata hi ka jingsngewthuh bad ka jingïohi ka jong nga kein. Ka jaka ba ngi shoot ïa ka phlim Anna, ki jingrwai ngi la shoot sha Sohra, sha Syntung. Nangta namar ka dei ka phlim ba la kham slem, kaba bun hi ka dei area Bhoi hi ngi la shoot. Kum ban shu pynkynmaw ïa phi ki paidbah, ka phlim Anna ha ka snem 2020 ba ngi pyni hapoh Bijou Cinema Hall, ngi la ïoh shisha ïa kata ka jingkyrshan na phi ki paidbah. Te nga kyrpad sa shisien ïa phi ki paidbah ki bym pat ïohi ïa kane ka phlim, wan ma phi ban sakhi ïa ka jingitynnad jong ka. Bad ha kajuh ka por nga pan ïa ka jingkyrshan, ym tang ba phin wan ban sakhi, hynrei nga kwah ruh ba phin ai ka jingkyrshan ïa ngi ki nongshna phlim bad ki nongpynmih phlim, khnang ba ngin nang lah ban shna sa da kiwei kiwei pat ki phlim ki ban ai jingmyntoi, ym tang ïa ngi shimet lane wat ym tang ïa ki artist, hynrei kan ai jingmyntoi ruh ïa ki imlang sahlang ba kumno ngi dei ban hikai, ba kumno ngi dei ban im. Hooid, wat la ngi tip ba ka ri jong ngi, ngi la ïoh ïa ka kyrteng da kaba ong ka ri tip briew tip Blei. Hynrei ha lyndet jong kata ka dang don shibun kiei kiei ki kam sniew kiba rieh. Te hynrei ha kane ka phlim Anna la pyni ïa kata ka khana jong ka phlim. Te hynrei ngam lah ban kubur da ma nga ban ong ba ha pyrthei ngi long kumta. Hynrei ngi shu pyni tang ka nuksa kaba don ha kane ka phlim. Bad nga ngeit skhem lyngba kane ka phlim ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kan shai bad sngewthuh kham bha ïa kata ka kumno ba ngi dei ban im ha kane ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Ki Dulen. Kine ki 7 snem kiba la leit noh ha ryngkat ki jingjynjar nga ïakynduh. Bad kaei kaba ngan ïakynduh nangne shakhmat ngam tip, tang ba ai ngan im kumne kumba ju im man la ka sngi. Khun, ngam lah te ban ïeit ïa phi. I mei jong phi i ïeit te ïa phi. Nga tip ba phi ïeit, hynrei haba kongsan nga donkam ban ïeit shuwa ïa kito kiba ïeit nyngkong ïa nga. Klet noh baroh. Kaei kaba phi la duh, kynmaw ba phim nym ïoh shuh. Pyrkhat thymmai noh. Nga ngam nym treh ban wan sha ïing jong phi. Shi jingim ine in dei i pa jong nga. Ngam treh, nai pynbor ïa nga. Kylli noh ma phi. Khun. La biang, nga ïam shuh. Ai ba ngan kmen kane ka jingim kumba ju long man ka sngi. Nai khuslai shuh shaphang jong nga. Ka jubab ka long, kyntait ïa nga kumba phi la kyntait ïa itu iba la ri pynheh pynsan ïa nga. Ma i i kham kot ha khmat jong nga ban ïa phi baroh. Ïa noh khun ïa, ïa noh ïa.